Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Katrum ki khubor balay olum ka Jaintia National Council JNC da kabadan lang bat ki Nongshong Shnong jong ka Daistong East Jaintia Hills District ki lapen long ya ka jingyaki ha ka plau ka ying trekam jong UTC jong ka klik riat ban persya ya ka jingkhet persya an ya ka jaka ban IT syaka karkhana Shri Cement da ka badawaru ban sange ya ka ni ka jingkhet ya ka ni ka jaka ki Bashong Shnong da ka badan lang ki dukot ka JNC ki la airu ya ka jingkren ban ben ya ka ni ka jingjia ha ka ba ya ka jaka balong try da ki try shnong la IT syaki banabar badru ka jingyeng teli ban persya ya ka jingwan kanu ka karkhana badru ban yada ya ka hok long try man try jong ka jaka badru ban hiar pateng nadu ki barim baja haduk menta nakaleng jong presiden jong ka JNC uba sambormi lengdo uloong balada omla ban pinsange ya ka jingdi ya ka ni ka jaka kin let yale daka mukadama haka high court ban yada ya ka hok itrai ritrai muluk lama hamru balada an let chakmat ban penlong ya ka public hearing daka ba ya sya siliang ki bor sarkar nakaleng kaseng kan pen i daka bor haka singi ba penlong ya ka hearing